Ban rakhe ka jing tray shitom bar ka jing yai sha jong ki nong rap hadin ka Aiom Ot ka sinjuk Re Lajong Farmers Produce Organization kalala ban pelong ya ka Tamasa jong ka Aiom Ot lani ka Harvest Festival jong usnam araja alpausan kani ka Tamasa ka long ban lumlang yi ki nong rap ban ai men siam ki ban ai khuble ya ka jing yai kiu jong ki ka jing pahu pahai bat ka jing job ha ka rap keryang parosisnyam ya kani ka program la pelong hasnong mau preu bala itu kom kasnong penmi so ka bapau imadon dor tong per ibade ADC ilai shimenta kani ka program kum ikongsan kani ka Tamasa kalong kum karensan ban penroi ya gijing ya teli ban ya samlang ya gijing lang jing tep ban penslor ki rukom rap ki bala ban ne ban sa hapdeng ki nong rap rap ini ki badan kam tam haka imlang kasalan bong yang ju kenal ya kata kini ki nong rap ini ki ba kam tam kenal ya bayam no bakhat lebam de le yang sungguh saya kerana jom, bah, bawa model atau rumah nyau hajar buat ini, nomor badan apa dengan mereka FPO. What ka jing